Khublei phi baroh, sa kane kawei pat de ka jingïakob khwai dohkha kaban sa pynlong hapoh Jalanteng Lyngkien ha area Mylliem. Bad ka pung jong i Bah Jokin ba la pynïaid ïa kane ka jingïakob khwai dohkha da i Bah Duh Marwein ha ryngkat bad ki paralok. Te ka don tang kawei ka pung, te nga tip ba ki paralok ruh ki la tip ïa kane ka pung, ki la shait mlien ban leit khwai, te sngewbha pynkhreh ïa la u ryngwiang na ka bynta ka 11 tarik bnai ba 10, 2025. Ka por sdang khwai kan dei naduh ka por 9:30 mynstep haduh 3 baje janmiet. Bad ka dor jong ka tiket ka dei tang 1500 shi ryngwiang lane uwei u khwai. Te la kyrpad ïa ki paralok ruh, sngewbha pynkhreh la ki ryngwiang ha katei ka sngi. Bad ka prize na ka bynta jong ki nongjop ha katei ka fishing competition lane ka jingïakob khwai dohkha ka long kumne. Na ka bynta ka prize kaba nyngkong, u nongjop un ïoh ïa ka song pisa kaba haduh 10 lak. Uba ar un dang ïoh 3 lak, uba lai un dang ïoh 1 lak, uba saw 1 lak, uba san 1 lak, uba hynriew 1 lak, bad uba hynñiew un ïoh 30,000, bad uba phra un ïoh 10,000. Te sngewbha, ka prize kaba hit bha na ka bynta uba nyngkong, uba ar, te ka dei ka nosib ïa ki rawon kiba ïoh ha katei ka sngi. Te pynkhreh la ki jong ki ryngwiang ban ïoh rah ïa katei ka 10 lak bad ka 3 lak. Bad kumjuh ruh ki lak ki don haduh saw tylli. Bad shisien ba la dap ïa ki prize, ki rawon kim dei ban pynthut shuh ïa ka jingïakob khwai dohkha, bad ka jingïakob khwai kan ïaid beit shakhmat. Bad nalor kitei, ka don shuh hangne ka jingpyntip ba yn shah ban buh jaka da u siej lane u dieng, kata ha ka 10 tarik bnai ba 10, 2025, ha ka por 12 baje mynsngi, bad yn ai por tang 1 kynta ban weng ïa ki dieng lane ki siej kiba phi buh jaka. Bad na ka bynta ki paralok ruh ki bym ïoh ha kitei ki kyrdan kiba la buh hangtei, iwei haduh phra, te kan don ruh na ka bynta ka consolation prize na ka bynta jong phi. Kata naduh ka kyrdan kaba nyngkong haduh ba 20 nang ïoh ïa ka song pisa kaba haduh 5,000 tyngka. Te kine ki dei ki jingpyntip ha kaba ïadei bad ka jingïakob khwai dohkha ha ka 11 tarik bnai ba 10, 2025. Te nalor katei ka jingïakob khwai dohkha, ki nongpynïaid ki la pynkhreh ruh na ka bynta u paidbah nongsakhi ha katei ka jingïakob khwai dohkha na ka bynta ka lucky draw. Te sngap bha na ka bynta ka prize jong ka lucky draw ka dei na ka bynta u first prize un ïoh 3 lak, uba ar un dang ïoh 1 lak, uba lai 30,000, uba saw 20,000, bad ka dor jong ka tiket ha katei ka lucky draw kaba ban sa long ha ka 11 tarik bnai ba 10, 2025 kan dei 200 shi tiket bad 500 lai tylli ki tiket. Ïa hangne la nang kham pynduna shuh shuh ïa ka dor jong ka tiket. Sngewbha ki paralok, wat lada phim shim bynta ha ka jingïakob khwai dohkha, hynrei phi lah ban shim bynta ha katei ka lucky draw, phin ïoh ïa kitei ki song pisa kiba heh. Bad na ka liang jong ki nongpynïaid kin shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka silver carp. Bad yn ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Te nalor ki dohkha kiba rim kiba la don lypa ha katei ka pung, yn theh dohkha 1 ton shiteng ha ka 29 tarik bnai ba 9, 2025 ha ka por mynstep. Bad ha katei ka sngi kin don ruh ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka pung.